Nikade ko All India Radio Shillong ki khubor un play da Jerison Warjri timat ke bagongsan jang ko khubor minta ka step kilong pelat ka tanat karap karyang jang ka sarkar pedeng e ka song pisa ka bakot sha ka khat phra hajar sanspa khan nuclear tingka hapo ka PM Kisan kiu ka jingdon jang ki bre hapo kari ki blakot na ka jingpang COVID-19 sha ka lai pon reply percent Hakasin ka baar ya kendu biang kinongelam jongka liang sensar pat kinongelam jongka liang persya jongka sarkar MDA ikubor ki babnya o menteri rangba jongka jilla o Conrad Sangma o la pinpau ka jingsungwo ya ka sarkar pedeng na ka benta ka jingpipna ya ka song pisa ka bakerpang ha ka ba ula ong ba ka ni kanyarap ban kintiu ya ka yo ka kot jongka jilla ha bakren kilat pathai kubor hinin ka janmit o Conrad Ulaong bakani kalong ke ek bakongsan nama ka jingkashan ya ka micro small but medium enterprise kanyarap ban kintiu ya ka jilla hi baro ka we nama ka ni ka dei ubutlum jong ka yo ka kot jong ka ri hi baro ka we ha ka we pat kalyang mentri rangba jong ka jilla ula pinpau ka jingkmen ha ka be dei ba ka sinjam bala shim da mentri rangba du ka ri ban ai jingrap shakinong rap hakum kani ka por bedan ka jingkhang dam bat ula kermen ro baki nongrap bat ki break betray po ki micro small but medium enterprise kin yo jingtoy na kani ka song jingrap ka kanat karap karyang jong ka sarkar pedeng kala pintip bala kala pendak bakla dak ban pelat ya ka song pisa ka bakot sha ka khat phra hajar sanspa khat nuclear tingka hapo ka PM Kisan ha kani ka por bedan ka jingkhang dam Haka bapalat kendai point arpusan klur teli kilongging kleyo ek jimintoy nagani katnat kletu bahaka rabi marketing season nika ayom bede ki marap ibami hau benai risau hadu benai rimpang jongkasnem arjar arpuwe palat arspa nyopnyo point labipra lak metric ton uko la dab ban pinpoy shaka food corporation of India but nagani kumba arspa nrip kandai lak metric ton udai ubashuthiet shushu la ong bahaka ni ka juk ayom kidan hado lais hajar arspa pratlik jaka balabu kerpang haka banla ban pelang ni stock yakin ki marap ki bedan ki khatwi tli ki jilla jongkari ka Indian Council of Medical Research ICMR kala jam shakmat haka global solidarity trial Yaka balaseng da ka World Health Organization kum shibin tabin wat ikilat kilinti ben pinkot yaka jingpang COVID-19 u Secretary Jingkatnat Health Research u balongru u Director General jangka ICMR u Professor Dr. Balram Bhargava u laong baka ICMR National AIDS Research Institute NARI kadeka wei ni kijaka balabu na ka bentaban punlong ya ka jingwal nya ni ka jing persang ban lap yo dawai ban pinkot na ka ni ka jingpang ula ong bahaka ni ka jing persang southlick antiviral agents ni ka dawai banya kun persa ik nyang jingpang en sa pinan kam ba kita kilong u remdesivir u chloroquine hydroxychloroquine u lopinavir u ritonavir but u lopinavir ritonavir ringkat batu interferon kinongelam jongka liang sinsar ringkat bat kinongelam jongka liang persya kibrin hapo ke sarkar MDA hinin kasngi kila belong ya ke jing kindu lang hakasin ka baar manyatai helor kimat kibeide ba ke jinglong jingman hapo ke jela nagadaw jo ke jingpang COVID-19 kani ke jing kindu jingkini ki artli ki kinhun jongka sarkar jela kala long ka bajrong haka bakle kren chapang kumnu bante la kam ye ke jing sapriang jong kene ke jingpang haka bakle danru ke jing ai jingmutlang na baro arliang haba kren chekin nong tho khubor u lampang ke yeng darbar thau an jong ke jilla uba metba lingdo u ong ba ke nong lam jong baro arliang kle yeng tli lang banya khun prisa ya kene ke jingpang khlam ha kene ke jing kindu na kalyang jong mentri rangba jong ke jilla Conrad Sangma ula ong bakila don shibun ki jing ai jingmut bat ula ong ru ba unsa shimkhia yakini baro haka weipat kalyang unong lam jong kalyang persha u Dr. Mukul Sangma
ula ong banaka liang jongki kilada ban ay shibun tali ki jing ay jingwet bat ko wayne kini kalong ban pet bat kmi nya ba ki tu ki bri baro ki bedang shuban poi ne ki we ki jilla ki dei ban shongkhop hala ki jong ki ying ki sem ba be ki dei ru ban pinkrpang yelade kani ka khubor ka wanchapi na ko all india radio shillong hinin kasngi ha asam na yo jing tep baladan sa khatsan mut ki we pat ki ble yo ek jingpang covid-19 ki be dei na po district kamrup metro bat sa hinyong mut ki we pat la lapbyang hinni kasngi be ki dan ya kani ka ju be jingpang u mintri ka kwat ka khya jong ka asam u himanta biswa sarma ula ong ba ka jingdan jing ki briu baro ki ble yo ya kani ka jingpang ha ka jilla kalakot shaka sau pusamut bat ulai thuru ba baro kini khatsan mut ki dan hapdeng ka jingpin kerpang buntli ki jaka ki bna po sarba guwahati la pinbna kum ki jaka bala la banya dan ka jing sapryang jong kani ka jingpang ni ki containment zone hakawe pat kalyang managing director jong ka outfit umukul chandra deka ula ong ba ka sompisa bala pinbna do mindri rangba do kari and sa ajingrap shaki karkhana trikti bat ki karkhana thanjan jong ka jilla habakran ha all india radio udeka ula ong bakani kan sayarap shibun yakin nong thanjan kibedan hapo jong ka jilla katnat railway jong kare kala pintep bakala pinsange shwashipor ya ka jingtre kam hakabayde be ki mail ki express bat kiral ki beket yakin nonglet nongwan tat hado and the pintep da kumwe pat la ong bana ka binta ki to ki bladap ban book ik ticket na ka binta jung ki te kiral kumbala ka do haneng hadu ka lai pho tarik ujilliu arjar arpho kin hab ban cancel no bat ek buy ticket and sa refund ne pin phai byang henry hakabai dei pat bat ki shramik special trains bat ki special passenger train ne ki ta kiral bala bo krpang na ka binta ki nonglet nongwan ya ki bala pin trikam nadu ka khat ar tarik minta ubnai ka jingtri kam jangki kanyal bichkmat katnat kala pinmiru ya ka hukum na ka binta ban refund ne ban pin phai biang ya ka buy ticket la da sham ba uni ka briu kimla ban lit ban wan na mar be ki don ya ka jingpang corona ka seng bjp ka badan ha ka jilla meghalaya hinin kasni kala ai khuble ka rai jung mintri rangba do kari unrendra modi ha ka be de ba ka song pisa ka ba kirpang ka ba kot shaka arpholak klur tingka kum shibinta banya kun persha ya ka ni ka jingpang covid-19 ha ba kren chekin nong tho khubor u state president jong ka seng bjp uba ernest mauri ula ong ba ka ni ka nyarap shibun ya ka jilla ha ka ba baro ka we ka re ki le persha ya ka ni ka jingpang ula pintip ru wala dan katu kat nitli ki jing ujor ki baka seng kala yo hakabai dei baka jing pin trekam ya ki katu kat nitli ki scheme jong ka sarkar o minji rangba jong ka manipur u n biren singh ula kintu ya baro ki brio jong ka jilla ki ba wan phai na ki we pat ki binta jong kari ba kimdei ban bure na ki nongtre jong ka kot ka khya hakabai dei baka jinglet jingwan jong ki haka sni balang jong ka tayo palat 6000 shispa sauphamut kinong manipur kibla sakut chaba jong ka jilla kila yo ban wan phai lingba karel bala bu kerpang bala wan chennai bat ekini baro labu hakijaka pin kerpang na ka binta khat song sngi kinthi ula ongru ba ka sarkar kala pin khre ban wan lampat sa palat 6000 shispa ngut kiwe pat kinong manipur ki bedang sakut chekiwe pat ki binta jongkari namar ka lockdown ni ka jingkhangdam o district magistrate jongko west jante hills district hind adin bola nya ek jinglong jingman jongkhyang jingpang covid-19 ula sha ek dukan bet juti bin pli haka sngi balang bar haka sngi sajang ka tanu ka por khandar be jim step hadu ka por san be je janmit tamba haka ni ka hukum bola pinmi ula ong ba ki nong tre ki deben dan tang san 4% bet ru ba ki deben sin red dawai hela ki jong ki dukan ka to ka khubor kala kut ka bawan chapi nak all india radio shillong sa shi phang por ni so ba ka delhi station nak binta ki we pat ki khubor